Kajing sya penkin ria kinong de jing de ha khasi market ka barim ka badon ha taksistan jayau sya ka weipat ka jaka ka baka sorkar kala pen kre kata hastan boy menta kala ya la arsnem tam aa but what la ka sorkar kala bu por ban pendep no ya ka jing tai hapo shisnem henry hadu menta ompat yo i ya kanu kadak bakan urlong da kajing snokia halor kani nakalian ka senjuk kinong de jan khasi market ka badon kumba prapun rengut kidukot bat ki badai tangki khasi ha kajing yalam ka kong sheba nongbet president ka kong larisuk rani secretary na lor kidukot ha ka arho tarik unailar arajar arhusan kila lai ban kendu ya upike boro chief executive officer ka Shillong municipal board ban pan jing shai halor ka jing penslam ya ka tei ka jing tei Habakran cikila pathai kubor nakaliang ka kong larisuk rani kalau ong banadu balasoi ya kasas kular baya kate ka jingtei on pendap no tang hapo shisnem Henry hadu menta ompat yu i ya kakam bakan ya cekmat bat kani kalau wanra shibun ki jing yaki kham tam ha ka bayadei baka de ka thiet namar baka yo kala hiar bat wat ka jaka ka bagi syong mentaru kalong ka bam syong shngan Kajingon jongi bade kedua CEO te kadai bek kong santam kadai bek ha kapajing kadai bakajing mi jongi na kadai building nang te po jauh parking lot itu siapa bagi chef yang siapa kapak sentiu parking lot sa standby dia kajing chef jongi nang te ru kadai haus 6 hajar akulai te mentala ars 6 te kajing wan jongi kalong bakat kum ka agreement ka bangia sign ka khatway tarik August arajar akulai pada municipal office haga jingnya dan lang badi CEO kadai ba nia sign ni kata agreement bagi ong hatang hapo shipau benai gibo tang isu sim kelut be ko sisnam tin rei ke jingwan jongi mentasya ni kalong ba kata ngila ap la sisnam ke building tempat yang hadin arsnam tek mentah August hingi wan mi di namar bangi i baka taka building kampat poi siya katum kajing kular jong pile kadai ka kular hapo sisnam ti la arsnam kampat poi siya ti ha kata ka bantah ni wan man kali no CEO baka ai kajing penslam ni kadai ka building ti kajing wan jong hang ni kalong kajing yo kajing syai hingi yo kajing syai ti CEO la ju baba nakaliang jong ulay ka syong stang ki contract kunta mo ti badai ban pet ya ka building ti hang tu ringkat bat ngi hi la phone ni ti badai ban pet ya ka building ti gila ipor hi kumta ki ong hau January man nasyam sinam kin ya kat bala pendap no tingi su slow shngan harta hi namar ba ngi tho hi au CEO ba kajing yap jongi ke yo stai sipo standby ka lalong ka bala parat ti kibuan kibriu hi bampoi ki bamwan mo satu bat kajing bam shngan ko kajing bam shngan namar ka area satu kam ka area ka basngan mensyang isyong apo mat pran hang tu ti hadu prak ndai bijir ngirang yo ban syong dukan satu ti tang hadu ndru baji ngimlong syu ban syong men step ru nginwan ngimpat mentoy mensyua hamat pran dangi wan yo nadu pra baji nyo baji ru ngilalong syatay ngin net sipau baji ru kampat mentoy mat ka yo jongi ka sedang syatay sikisi baji ar baji tang daki kentangi yo ban syong dukan ti kamdai kin ka basuk ni kajing hiar ka yo ka bang palat Haba benrap halor kani nakaliang akong sheba nongbet kalau ong bana kaliang u CEO ula pun markmat ya u kontraktor ha kaba ula kular ban pendep no ya kakam ha u kelalengkot jong usnam banwan ban haba pentepat ya kada ba penslem ya ka jingtei u CEO ula ong badai namar ki hab ban up ya ki he na Kolkata ban wan pet ya ka jinglong jingman jong ka jaka CEO te mene hang tu hi markmat jongi hi ila phone ya u director ini yo badai pet ya katu ba petre te turu la konta hi ibu ha kalau speaker hi ula ong ba menta ulis nam ban wan hau January hi kia le ban pendap no e katu te hatu pia hon am ya ka ni ka jing iu to CEO ho nilai hon namar bangia kendu nilai kendu markmat nilai kren so khantam ba la penfun ru hang tu hi nila hon bhai kata ti kadai ka jing bom simkhia jong ka sarkar hi nambar ningkong chwa bagi kendria ini nang tu ki ong bet bakania kadai ka bakimut ban sina ban ka parking ki ong hang tu ti ki hap ya le ban penkloi kenang bakadum khamnya ka lenti ka sentian hang tu barofat ndrei nadu baki wen yangi hadu mentap dengi pe ya kakam baki pentrei pada long kalong suki sha bapalat pada ke
Hagawai pat kaliang kinong yalam ka senjuk kila penpau ya ka jingbitar ba ka municipal kamshim ya ka jingkit kli ban pendep ya ka kam kumbala bu por na mar bakla wanra ya ka jingdu unong na ka benta jongki da ka ba penpau ru bahagi por baladep ki persyang ban pan jingshai hinrei kim yo satya bat haba persyang ban kendu ya CEO ru kim shim yo kalat bat dai tat hadu bakila bu jing temu ban kendu ya menteri rangba ka jela baki sayo pat ya kalat ban kendu ya Kawairu kalong kamday taga jing sibam simkya ka sarkar ngi hangni ngi mia day bat ka sarkar ka kongsan ya ka day bat ka municipal office ngo di ngi simbait baga municipal office kamda sim kanya kata ka jingkit kli ini kam sim ya kata ka jingkit kli na markat kom ka jingya kran na du sining kong ka day bat ka municipal office ka day makahi ka ban sim ka jingkit kli yang ina dong sedong ka jing penslam na ka jing penkloy ya kata ka building ru ka day ka office municipal ngi tingim tip bat nong ya kran reg ngi tip batang bat ka municipal office ngi kran di ka ay ka baki ki penslam kalong ba nadu kitu ki por ban suaru wilayah persyangi ban ya kran bat ka office nringim yo ay ka jing syah di ngila persyang banyak kendu CEO lah mentala jandan sisnem ngila persyang banyak kendu CEO nregem semyok kala banyak kendu ii detat anda habang ilarai banyak kendu ICM dia hadir anda kasar misawan no kajing tep begin sayok kala banyak kendu ICU do anda ngila ya kendu ii pada tapi aka kilong tibayat bat ya nanti namar kata kajing kren jong iti nakaliang jong ICU di kren bedak pasya yangi bakam syong ha kakti jong i kasyong bat ha ka balaay utaw kontrak mo ban le ban pendap yu dekat kum ka jingong presiden ne balaay da ka loudspeaker hapor ba yakran utaw kontrak la ada ka loudspeaker hakmat jongi hi la yakran tingi la syai bahai kita jingkran jong baki sempor hi ya kata dia kata ka jing sempor hawat ni smutu bakat ban tray ya ka building kam de ka basuk ngiru ngim kwa hi ban ong ba kin chule no wut namar kam de ka basuk ban shna ya ka building ka bahe mo ka balai saw mala tang hapo si sinam ngi sutu bahai kata ngitep bakan sempor hi tinray arsnam ti ka kajaka mot pran ka de ka main area ka bakhap nya ba dilada ka sarkar ka kwa ban le kham kloy ka de ban pen kloy ken ya ki congested area ya ki jaka ki balong ki ba congested kum main area ka mot pran ka batang ban yang kaliru myo rong kaliru myo kita ken ki ay giba ka sarkar kadiban perkat hakmat tinging ngim keno manu badai pet manu bam dai pet nakaliang jongi ka association jongi ka senjuk tinong dejan kasi market ka jing dai jongi ka dai betang bat ka municipal office ndai ka jing pet jing benya jong ka sarkar tingim tip ya kata mo di ndai ngi suban ya ka sarkar halor ka wai ka jing ngokya jongi baka diban pet ya ka ay ka ban penklo ya ki ay ki jing don kam ki ba hakmat ya kum kamat kran gede ka bahakmat ka parking ki brio ki bawan sayo ki wan yo wan hat kim yo tang ka jaka parking ru kam de ka basuk ti haba kila plan ya katay bakan long ka parking bat ru ki dukan jongi syapo ti ki day kin ban employ ya kata construction kim day kin ban syempor ti kadai tang katahi ka jing jong ka sarkar hata ti ka jing ya kendu jong ki ti kejing ya kenduk jing ka sarkar bat ngi ngim nang ban batay ya kata handre ngi tingi ya kenduk jing tang bat ke municipal office mangit syai ha ka jing syati na kaliang CEO tu la diban bathahi na du kitu ki por hi ki ba mo anda halang bangila wan mi ka salong kata ka to ngam keno i ule si ha ka jing bon kam mo ti kalong ha le si ka jing remind jing da ka bangiwan remind mangikum niru le si kalong kumbang penken mau ya penken det ya pen mo ba ha ka jing bon kam jong ngi so tho ba ka jing bon kam jong CEO na mar kani hapor badang kendang ya kita gibasyang sa PB ngi so tho ha kita ki por lengim ko banwan lado kesengi na mentala baro sistem ngila ayamot banwan mi siya CEO tang bahan rengi perkat ya kata ka jing bon kam jong ngiru ngi so tho ka kum ubri umla ban susar sakri baro ha ka juk ka por mo tingilet no ngi ap ya kata ka por andala kham thanda ka te PB ti hangta ki ngi son mi mangi de kata ka jing ong ba CEO de udon hak ban penklo ya kata udon kadikat nama ka bor ka syang hau ngam tip ya kata tingin ong kumno mo baro si kata kumno klam phone ne klam tip ne klam pentip klam keli kita ki kontraktor nrei menta habang iwan mangi tu phone direct wa ada kalau speaker hebat ngi di nakaliang jongiru ngi snow ba tu kontraktor uang baik ba hapo ka Januari pendam no di kata kalong ko kubor babahi yangi namar undai tang yangi ki nong dijan ka senjuk nong dijan ka simarkan kalong ka kubor ka babahaya barokot ki nong shop sinong siya kitu ki area jong kamatran hi kalong ka jing kelut ya ki local taxi ya ki private kali barokot ki banyang lada ka building kala adap no tang hapo January ti ka kalong ka ba
ngiruk ngindalet siya syahat ngila ayas ngau tenat kan ngila yo iki ki bawdan lagi kali la jong kila yo banwan pak kali punta kan ka e ka jing sok ya ki pat ba hi barok wai kan ndai tang yengi ngi kan ba kayo ngi ba kayo ba ngila su kendriak na wei sawai kala thot te ngin la su hi ban ya sha ban yai ap dia kata kajing slam jong ka municipal ban ndab ka building ida kapat jori ka municipal kan lek kham peloi nrengi mentangi melayang sudah lagi jong ki kijat ngila su yai sha hadi bakinda pendek peloi kening building mengila ban yeng ban biang kayo ka hat minta tak ada hiar kala dak sta isai ka kajing di jing si jingi na kajing simpor palat dan pendek lalong hadi arsnem kam dei su kapor ka badang sibna bana ngila da ya sha nala alok ngai sien ngila sa kendria na jingking sa krum jaya stan boy ngila da ya sha ka lalong risnem timla yeng su hi ngila da kerpan jori yak sarkar ubakan yarap man pen ploi ka bala akan berkat lem yang mangila su ngi dei ki ba cooperate ka sarkar ka do ka ong sarkar ngi nyim di protes ngia ya sha dai rei ka dei berkat lem yang ka namar ngi ngila yak jasha ndai su bangidang su si benayar minta lalong di sansnem du snem tang hatu kasih market darim lalong kantai snem di minta setia lalong arsnem nda da yak jai nda da yak manis yang ida kerta juri sarkar akan deploy ka bala pendap no itu kabel kadau ka jing silam ban tentre ya katu kadai bet ba ki up ya kita ki bahe bakin wan ra na po kalkata no bakin wan check ya katu ka jakang tu adi kata hi kadau ka bakin ngowingi meneh tu apa nuan long nakalyang jong ki meneh ba ya phone hang tu ki laong bet ba umi Januari mentau ban wan kamur kan long ba ha u akun riu ki ong bakin pendap no ya katu ka kam hang tu tingin hap ini saya pengen nyabutin yang kan jaga tak kam sebut ini nyabutin dia Januari la ka ngin pet ken tau Januari kam ipoi sia ngin bansing ngin hami biang sinahapan mi biang ngin hapan wan hi pan ya kenduk biang usiu kai kata ka jingkular yang ngin nakapor pikular kala along kular kam ka mensua pikular hapor bapimot mi yang ngi hakapor bapimot por bapi chef yang ngi nang tai na po stand jayau sya parking lot stand boy katu kikular shipo banai tingi ringim up kata ka shipo banai ngi up ka arsnem ti menta arsnem bade kikular yang ngi anda galapoi arsnem kikular yang ngi ha Januari ara arpun rim tingin pet kenya kata ka kular hatu ka kular jongki kalong ka basisane kalong ka bathok tingim la ban ong lupa ya ka kammo ngirung ngim la ban tip ka rukom tre hang tu ka de ka bakumlo ki ai ki tiar gitar ki bakin bu hang tu tingim tip kat ya ka building ka bakin tei saw malati kam de ka basok ti ngin chu up ya kata ka por jong Januari lara ka poi kata ka por Januari bala ka building hi kam padiyang tingin dah hapan mi yang sa min hap ni dia ngin hapan mi hapship na boy ka sin dak boy ka de ka sinja boy ka sinjam dangin hapit Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya